Kut noh ka jingap khmih lynti jong ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum na ka bynta u Bah Adelbert Nongrum bad ka party VPP ba kin poi noh sha ka jingïasngewthuh jingmut lane kata ka jingïasuk na ka bynta ki jingïakajia lane ki jingïapher jingmut kiba la mih ha kine ki khyndiat bnai ba la dep. Kum ban shu pynkynmaw ba ka jingïapher jingmut na ka bynta u Bah Adelbert Nongrum bad ka party VPP ka la mih hadien ba ka party VPP ka la pynbna ïa ki tiket elections MDC na ka bynta ar tylli ki constituency kiba hap hapoh ka Jaiaw constituency kaba la mihkhmat da une u MLA jong ka party VPP. Hynrei baroh ka jingap khmih lynti jong ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum ka kylla da khongpong namar katkum ka khubor ba la mih mynnin ka sngi ka 28 tarik jong u bnai Lber jong mynta u snem 2025. Ka khubor kaba la mih kaba la pyni ba ka seng Voice of the People's Party VPP ka la suspend ïa u Bah Adelbert Nongrum MLA jong katei ka party ha ryngkat ki saw ngut ki para dkhot jong katei ka party haduh 3 snem kynthih kaba kynnoh ba ki la kren pyrshah ïa ka party. Ha kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi la ïohi ïa u Bah Adelbert Nongrum ha ryngkat bad ki saw ngut ki para dkhot ba ki la mih hapoh ki rynsan social media na ka bynta ban kren bad ban pyrshah ïa ka party VPP. Hynrei na ka liang jong ka party VPP ka la dep ong lypa ba kan sa bishar bad kan sa shong pyrkhat hadien ba la kut ka elections MDC bad kumta hi hadien ba la kut kane ka elections MDC na ka liang jong ka party VPP ka la shim da kine ki sienjam kiba tyngeh ban pynshitom ïa kine ki san ngut kiba la leh pyrshah ïa ka party. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah Adelbert Nongrum u dei u MLA ba la ju mihkhmat ïa ka North Shillong na ka party KHNAM, ka party ka bym don shuh wat tang uwei u MLA bad kumjuh ruh u MDC hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei shuwa ka elections 2023 na ka liang jong u Bah Adelbert Nongrum u la leit ban pynïasoh bad ka party VPP, u la ïakhun ïa kane ka elections MLA bad u la jop ruh na kane ka party. Ka jingkylli kaba mih pat mynta ka long, hato u Bah Adelbert Nongrum ha ryngkat bad kine ki saw ngut ki dkhot kiba la shah suspend kin hun, kin shu hun ne em ban shu shah suspend na ka party haduh 3 snem ne kin leit ban pynïasoh sha kiwei pat ki political party. Kane u dei u dak jingkylli uba heh bha uban sa mih ha kine ki khyndiat sngi kiban sa wan. Khublei shibun.